Hello dear viewers, saya simpat priang subhai fi syakanika channel haka kerteng ga batiang tam uji skres nong penim terkapor kadang dai sanduna shipawa kem ketika baji bat mentang akwa ban ai kawai ka jingkran ya pi kata kadai ba ngan ai ya ka title kan long kumni what can sting ya ka jing pen im ne what can do thala ya ka jing pen im anong bun ba kibriu pat ka ujisu la kran shine tu ini puli naga gospel Lukas ini naga gospel Lukas kalau nong ka ba khatlai no gospel Lukas kalau nong ka ba khatlai dat khat ka ba ar pu ar ukuran kumni tiula nang let ya ka jinglet sha Jerusalem udah hikai kat ba unang ya lengba yakin nong ba bat yakin nong red uwei tu la kli u ku try hatu kilong khendiat ya ki ba an pen im sngap akuran ya fi sha phang ka jing pen im ni wong no ku try hatu kilong khendiat ya ka ba an pen im uti ula ong yaki tu pen e ban psut lengba ya ka khardap ka bakhim na ba shibun ong ya pi kin ya wat ban psut hapo tikin amla na te haba shisin ba utrayin ula yeng ba ula khang ya ka jingkhang ba pin sedang ban yeng shabar ba ban tiet ya ka jingkhang pidang atrai pat kita bayu to plete atrai to plete to play yangi uti unya thu un angapi ya pi ngam itu ya pi nangnu anda kumta pin sedang badang nilai bam nilai diru akmat jongmi malahikai ru hakilanti ba jongi henry unong ngaong ya pi ngam itu ya pi pinangno kilet no nanga pi baro kinong kam baman khat bar pra hangta kan long kabalenyar bat kabakum dat benyat anda pinyo iyo Abraham bat yo Ishak bat yo Jacob bat ginong ithul pa baro haka himau blai tiapi bashop no shabar baik para banget dear viewers ka Bible kala maham jur yangi bang ngimdei ban lek kumno ngimdei ban kensting ya kan ka jingpen im ka bo blai la ai ngakran kham tam ya kitu kibala dap kha arsid nai pat ya kran ni kini kibam pat dap kha arsid kidang long shabar jong ka hima jong blai shabar jong ka hima blai lada phim pat kala ka bomot lada pisu long tang tu nong let jingseng obana ka Sunday shaka Sunday ngakran ka boburom lada pidang long tang tu oba shulet Bible study bat phim pat ya kendu hiru ya Jesus Christ pimpat smau thuru ya ka jingkala ka bomot ka ba shisha pila bandai sau bala ya lap ya ka tin jong blai henry pimpat ya kendu shisha yu Jesus Christ ngampat keren kita ngakran hang ni ya kita ki bala kha arsin lesi pila kala ka bomot pila yo light lut shisha ni ki pop lapan baptis sefi pila yo pediang human sim bakhui henry piken sting ya ka jing shisha piken sting ya ka jing penim baleng ya ban ken koridor ya ka ni ka jing penim pi ka jing penim kalong kham koridor banya umau lunai kham koridor banya ksiar rupa namar balai haba utrai jisu jungi kat ublai ulang ublai laitu bau lawan hiar nabneng ula i ya ka buram udai ublai udai ukun jong ublai
perkhat bahaya kata udah kunjung udah kunjung blei ulawan hiar na beneng ban syayap halor ka ding pena Kalvari ban penmi ialah ka jong ka sna hatu kalong ka batat dor se kan perkhat ba ngakran kham tam gitu gi bala yo mat ya jing penim gi bampat yo mat ya jing penim gi barang dan saka perthai gi basudan akan yam lagi num sutu ya banyak karan ni hanoi ngakran ya pite ki ba pila dap kha asin pila depan baptis fi Henry pila yo mat te kata ka jing sutu ya ka jing lat lut ni gi pop ngam kran ni gitu gi bos ong ba banga sunget nga alit jing sang ngal anget celebrate Christmas kita gi celebrate kita gi Good Friday ki bar bila let kita gi kam gi badai ha niam gor kam renga pimpat yo lat lut bat pimpat sutu hiru ke jing penim ga besya nampak Quran ni fi nah Quran kham tam ni gini lai ki bal arung te sya hima jong bulai nah Quran ya la dir hang ni kumju para bangat ndai tang ya pi ya la diru nah Quran hatu ni khan kordor em ya kan ga jing penim ga bo blei la ai kan ai nu kusai fi lada pidan ya ka pisah habang dan ida fidan ka pisah tang saw san hajar ma da syubu no silak lada pidan ka pisah yen pinle kum no ya kata ka pisah pin chui matang madai kum to lan ya pin khang tala ha ka to ka sif jong Godrej pindah khang tala pindah kami tu bah pindah bu bah yo shabi ai namar balai piken koridor pidayada bakanum syatu namar balai kalong ka koridor pitip bau nong tu nuan tu bat nuan luti bat ya ka ka koridor ya ka pisah mo ya ka siar ya mau nai mudur para banget kaniga jing penim laong ka tinjong blai kalong kham koridor ban ya ka siar ni ka rupa ka jing penim te para banget namar bangin om im tang hani ka sla partai hang ni ka no e finim para paus nam la pi khlan gidan gibri go im hadu khandai paus nam hanroi nang ta shimat ngin haplet ban ai jing khan yak mat no kon ra la da pila yo mat ya ka salvation pila yo mat ya ka jing penim pila yo lan lut nagi pop hanrei pi shu hun no ta phim ya da te ka jing penim kan mau usitan kum using bakarhu umle using ulang kum using bakarhu ubaya sharum chanan udah kami nak kum no ban penjat kum no ban tu ban ngut teli what yo Jesus Christ habalaka syakani ka perthai badang ret namar ude bakordor tam ude nong penim kum no usim herat umut ban penyap yo penyap idi kelong baro pi unong shun utip okwa ya piru ban let lang syaka dujok ding kibun ki bla khar sin ngai ki ken sting ya ga jing penim kim sut nyaw mon kilong complacent kilong ki ai lat palat ya kan do kan ma kan do jengi kadi ga nang shun ka we ka ba yele persyain ki samthia kimdan kata ka jing ya dei bu konrat kimdan ka jing ya dei shisha ka ba kencam sim kila ki ap tang ki wei ban penduai nasio bun sien ba ki phone call ngani thu kum bakalong ngaju penduai daki bun ngut shisngi nalor ba daka jing ai jong bleng atrei kam ki jam na barang bang hapsa i khul kiti wat mut bun bagi brim ni gi bakran tok man gi ong nong lum pisah ai pila jui marhamat pila jui kendu semua bahada wan ya kendu se piong bangi jaitu bantrekam para banget nak keran ni daka jing ai jong blai arbaji ngal akhi banduai men step boleh pula penki dan men sim khut arbaji hadu saw baji ngal akhi banduai nak keran ni ka jing sisa me ka jing lam ler daka jing ai jong blai nang tang sasdang ban puli kat ba saw baji ba bat ban keren menta sanduna sipawa ya kan message dan gibri ba keren tok mat yang pi jaitu kiriu jaitu nang tapi tip nalak dap nang ta nasalat sigi jakatroi sigi kam ki jam ban pendap ya kaji yang gasam ngam sem krong pisan hunu tengah sengau bhai ti ba comment skin dawan ban ya kendu marhmat
Nawar kini gimen sim niam, gimen sim baman, ki bapen ki fi ma keren. Tengah keren ini para banget. Pikan sting ya jing penim. Pi ailat pelat ya kan mat, ya kan do bahkan jaitu kan. Lada ya ka pisah ka bapidan habang, ya ka pisah ka bapidan yang piri kop pi ting man satu. Handai pikan sting ya kan jing penim. Pi sungguh tenat tang man penduai ki beriu kembang ong ni pi man kasing penduai halor ki kam ki jam kidan ki beri ki basukwa ban yok khia tang ya kan do makran bet plap nang ni kidan ki beri ki ba pi pha dua yang pi kwa tang ya ka jing pen em jong ka do ya ka jing pen khia ka do phim sim phim se nyo ya ka ka bo tra jisu la le ka ding fna kalbari pi sukwa ban penlong u tang kom ka ATM machine. Para banget uji skres umdai ka ATM machine yang fi udai unong bishar unsawan pat sisin kum unong bishar wat mat unong ATM wat penlong ATM ya uji skres nah keran ni himdai ban pak duai tang ban yok khia ya do bun sin gibri gi pak duai tang yok khia do ngam ju sim su hiru ya phone ni amar boleh kim su nyau ban kelah ka bomot nah keran ni ki saka jing kelah ka bomot saka jing pen baptis jar hijab uji skres ukham khen koridor ya kamen sim yang pi lada kapang ka map plat mulai da kala jat kamen sim yang pi sei pin siuspa dan tang wei unong siuspa kata deu uji skres ka spa kanu mlak ban thiet ya fi wat mut ka to ka kerdan kanu mlak ban thiet ya fi ngam khuslai ngakran ni da ka jing slur namar ramdan kam ya ka pisah jong firu ngakran ni ka jing sisa go bleu pendap ya ngamnan kami ki kerdan jong fi ngamnan kami ka syuki jong fi ngapen ko ngu yo blai namar mga iet ye fi ngakren ba ya ka jing sisa bali piken sting ya ka jing pen em ka bo blai la ai lada pi phun yang masuk tanat ban yo phun bai ki brio ki bawan ban kala ka bomut ki barawan sisa ban kala ka bomut ngi ada yo ban duai yo be itu ki men sim paman kita kit khia sisa kita siam kia sisa kita sedang ban puli kakti jong blai kita sedang ban duai ban syakri yo blai khatno ka kende ka mesim yang fi para banget habang aya kendu kum fi hari itu kiba sukwa tang jing kia ka do manum siam su arsin lai sin pun kan pang si pang ka do pim tere ban kala ka mamut kami yo kia ka mesim yang fi jisu ko suang no yu tu ba mat la hu ba la pen kia ulet cha temple wang kime wale le pop shu namar ka ka basni kan sajain bun sin gibri ba penduai kila yok khia ka do nrei kila kam kai kila biang sakapop kim kan sting ya kan pat we hu jisu kran habang ikran chapang ka jing pen emru ikran chapang ba pidan pila rong saka hima jong ble pat pe uji sukres kan koridor katno ya ka hima jong ble kakani kaya sno lang baka jing pen em wong komno wong ka parsi ka jing kan show bala buri ga gospel Matias kalnong ka ba lai pulai khat ka ba sau pusa pat ka hima ki benang kalong kum ka jing kan show ya ka bala buri ha ka lengkha ya ka ba ubri ula syam badu la buri ti nakaba kaman ula let no bat udino iki baro kat ba udan bat utie ya kata kalengka pi uni ubri ukhan koridor ba uji sukres am ba udan ubri ubai i ya kata kalengka kadan ka treasure kadan ka jingken show ka bala buri ulet ban dino ya laki iki baro ulet tie ya kata kalengka ba kadan kata ka jingken show katno kalong ka ba koridor banjo ya ka hima jong blai ba uhak ban la dino iki bandu no tang banjo ya ka hima jong ki benan khat masau pusan ka parsi umaul nai ba koridor pat ka hima ki benan kalong kum unong khai bawa iki maulan nai ba koridor bat habau la syam ya uwei umaul nai ba koridor ulaki la let dino iki baro kat baudan bat ulah tiet yuta ngawang mi pi ka jing pen em ka hima ki menan kalau bak koridor kat umau nanai ulah let dino iki ulah tiet ini maulai ko bot kumno ba ban
wat la da pidan na ka spa ro ba pin thiet no ya ka por ban syong hakmat jong blai pibun kam palat ki business no ki di balik business no ni pila yo jing peniem hari pibun kam palat ya ka business jong fi hadu ngam ong baka new ba fin le business blai ndrei teng teng pila bun kam palat bat pim trek pim dan por syu ban pen por syu blai pila su ngau hun no hai tu jing peniem hai tu jing kala ka bumut hai tu jing pen baptis pim ya fight te banyak syong lagi kejap jong Jesus ka kti jong blai ka om to wan hajan jong a tingan wan hajan jong pi to wan hajan jong ngiri ban wan ban penlien kam dei ka an jani ka jing ai kam ju pen jaitu para bangat duan ki bayalap ya ka jing ai ki ong one safe always safe si sin bau briu la yo jing penem la yo jing penem kata kadai ka jing yalap lam ler na dujak pihak bandari ya jing penem rikut yaldi pet kahi ke uji sukres la ya tu syai hang ni meneng la ya puli wong kumno wong ondam ta pin ong pin sedang ong bangilaya bam ngilaya di ru akmat chongme mano kini kidi ki kristan ki bala bam jing khoi trai mila hikairu akilen tiba jungi kidi ki ba family ba uji sukres ki bala itu ba uji sukres Hendrai ong no, hendrai ong, ong ya pi ngam itu ya pi nang no, kilet no nanga pi baro kidong kambaman. Nai pat ya keren ya gitu gibri gibang pat tip ya Jesus Christ. Nai pat ya keren gitu tu lak dari sabar lupa. Hendrai keren gini gibal dan te, gibal dan hak pok kahima wong ngam itu ya pi. Nila abam jing kau itu rai. Nila celebrate Christmas, celebrate Good Friday. Ya baro no ngam itu. Nomor balai kamdan kajing kain koridor ya kan kajing penem go bau Jesus Kristus lai usha kalau reading fna ka basuk si usha kale ran usha sempat ha para banget keren ni da kajing sngokya bayal di na syapti meru ban ngaduai ublai banga man ka step mau try amtang bangal abe men simbaman amtang bangal apan kya igi beri halayo try sub kodor ngames ya kamon jomi ya keren ya pet naga gospel Matius nang banyo arpuai ban wong kumno ubriu baro ubang hanga atrai ubanyo let hapo kahima kibanan hendai utakan uballe ya kamon ukpa jonga ubahna ya kamon ukpa jonga ubahna haba Jesus Christ wan jaka pertai pinla pagi jing duai jong uda duai banle ya kamon jong ukpa ulet sigi jing duai uda kwa ban pendap bet ya kata kamon jong ukpa pet hang ni le khat ba arpuar sibun kini ong hanga kata kasngi atrai ngingim simla yalap haga kerteng jongmi ngingim simla be no yagi ksut haga kerteng jongmi ngingim simla le sibun gi kamba haga kerteng jongmi handakum tate ngaru man ong persyak aki ngam jula itu yapi kilet no na pigi juba baju trai maman nai pat ong te gitu giba pat itu yu Jesus kini le kila yalap kila be men simbaman kila penkia nai pat ong gitu gi bampat be men simbaman gitu li sabar gitu bampat dialap ya khatang jong trai gi ba susong jaitu gi ba nai pat ong gitu krani gini gi balale hare ong ki ngam itu namar baiki kensting kila so komen no bagi be men simbaman kila so komen bagi penkia bri kila so hun no tang hitate bau bleu la ai kata ka bor ka ikhtiar bakin ni ka jelio palat kan Hendak day bangin terang dik banyak kenduk ya Jesus Kristus. Kajing peniem ublei peniem ingin nak pop. Kan mau ublei peniem nak dujak peniem ingin nak pop. Bun ki babe ksut ki bak keran yang ketin jong ublei ki alap hendak kimdan kajing em ka bakhut. Kimdan kajing em ka bapen kerpang. Kimdan kajing em ka bapen kerpang au ki kan sting ya ka pop mana pi. Haba Jesus Kristus ulah syak alor kading fna Calvary ban sat i pop jungi ban pelat lut kumnung in let pai biang saka ki im ki suhon no ta so biang bau bleu la kerku hakikam ki jam la biang
kabam ka di ka kop kasam lah de tang bala be men sim baman bala pen khia bre ma ong fi ngai pat ya kren ki bam pat pen ko ngu e gini ka jing be men sim baman ka de ka jing pen ko ngu ka jing dialap ka jing po ngu rei blei u khat shu banginum ken sting nang tan rei bangin da terang dik banyak kenduk bahawun wan apostol Paul wong ka thong jong u khalam bani iu Jesus Christ marhamat banyo bani syam badu try Jesus Christ piong de bun giu ni ki bong pen krek jing nong no dan pat ka jing syap tieng ba ka jing syap tieng bong dei no blai ong te ong pen krek jing rong no andrei sei ka jing duai jong pi ngakali ba ni ong te ong krek jing rong no ktien jong blai pat kani ga bible pat pum nong pi ong te ong man pen krek jing rong no dialect sha office ya keren yi kentien gosip kumju ya thu khana larni ya bishar bari ya pet yi ju gi film gi bam dei pet penlut por gi ai hang no kata ka jing pen kre jing rong no ong te ong bang idan ha kata ka apostolic church ka perfect church mo shania ai kita gi brio yel diem julai ai penlong belai thau ki brio penlong belai thau kita ki pastor keran bet ni ka jing sisa ong te ong ba dei tang ka balang jongi ka ban yo jing rong no handai pidan ka jing ya dei sisa bo belai Jesus Christ pi sisa yo Jesus Christ na do ka dok not baro na do ki jing berkat baro na do ka men sim baro pi syap tieng yo belai pidan em pi Jesus Christ wan no unwan na kita ki ba up kami hir ya kajing wan pura kajing kami hir ka long try come back quickly lo nano men wan lanu an yo man ya syam ni am tang ta bangin long kamlu juma pertai Jesus Christ la bu ini am tang ban sulet sabnang rai ru ban ya thu ya ka gospel ki we ban dalet ban long kanuk sa ban long kamlu juma pertai am ban ya khle ja kadung apostol Paul utho shagishiti ki Filipi kal nong ba pinda puli to khat ka ba khat lai wong walk out your own salvation with fear and trembling the wong to the train no kata ka jing pen em da ka jing shap tieng tong ini puli shiti ki Filipi kal nong ba khat ka ba khat lai ka ong kum tati ko hab ba it jonga kum bahala kis kasngi pilak ko ngo amtang ha ka khmat jonga henremen ta kham tam ha ka ba ngam dan ha khmat ken tu trade up no ya ka jing pen em jong fi da ka jing shap tieng pai ong tu trade up no ya ka ta ka jing pen em jong fi da ka jing shap tieng bat ka jing khanyu ban namar de ublei ubatray hapo jong fi ya ka ban manru bat ya ka ban tray namar ka jing sobha jong u tole eki baro khlam ka jing khnyom bat ki jing yanya ba phin yo long khlam jing ram bat ki ba lui ki khon ublei ki ba khlam kon no pop ha padang ka patang ben riu ka ba ken riang bat ba mutlap ha padang kita la yo i api kum ka jing sha ka perthai da ka babat terwa ya ka ktien ka jing em bangan yo le buram ha ka sngi ukres bangan am syam la phat le no ai lam ni troi le no ai pe Paul usnang ukun tu ni wang tu trai dap no ya ta ka jing pen em da ka jing syap tieng ba ka jing khnyo bun ki bang one safe always safe kata ka jing hikai kau penjai pede kan omipin kada ka jingkai ka badai na dujok rai ka shiti shi hebru wa ongomno ya in pulis shiti shi hebru wa tin jong blai shiti shi hebru kal nang ka ban rio ka kran chapang gitu gi belayo jing penem ka ongomno kal nang ban rio khat basau ka ongomno namar chapang kita ya ki bala penshai sisien bat bala yok mat ya ka jing ai ka baken jabanang bat bala penlong kinong yok benta no mensim bakhut
bat balayok mat ya ka ketien babha ublei bat ya ki bor ka perthai ka bansawan bat hadin kata bakila hapno sangap bakila hapno kalong ka bamla ban penthamai pat yaki syaka jingkala ka bamut habala saknar penapat deki hi ya ukhun ublei bala penre ran persyayu namar ka khandau ka bala kejit no ya uslap bahak bunsin haka bat ka penmi no yaki juhur babet ya kita naka benta ki bala rap ya karu ka pediang ka jingker khuna ublei hanrai lada ka penmi no yaki ding sya bat yaki sya bot kalong bala kentat no bat kalong hajan ka jingtim ka baka jingkut jongka long ya ka bantang no karan syapang gitu ki bala yo jing penem ki bala yo mensi makhu ki bala yo mat ya ketien babah jong ublei ki bala yo ya ka bor bat ya ki bor ka perthai ka bansawan pi kamut ka bor ban yalap ya ketin jong blai ka bor ban bek sut ka bor ban penkiak i bapang kila yo mat kani henry ki hap no ketin jong blai ka ong nam gospel Matius nang arpsa ka ong those who endure to the end shall be saved tang kita ki bayai ne haduk ka bakut ki ban yo jing penim tak ada ong im dei ban kensting man ka sngi ngide ban kala ka momot ngide ban plau blai ya ka ban ong try tanju to yet ya ka do no jangan ngadan ayu try man ka sngi hapane ngakuran ya la dir ong ni man ka sngi abang ale sykhmat bleng ong try to tanju ya ka ka bang ale yo ka pen so si yami yo ka de galat ya ka mon jong ni pilak ban puli bhai ka bible pilak ban tip bhai ki bo blai la pen shai noi ka jingkli film ta pilek sishan em ka mon jong blai pi dan em ka intimacy jong blai pi dan em ka jingiet ban syong hi khmat jong blai ban duai ban yet tekan mau tang ka jing puli kot ba kampat beng para banget kadai bandan ka jing duai ru ka jing duai bat ka jing pen puli tin jong blai ba ka jing pen ko ngu ban le kan mau lada ka jing tip ka khambun boleh ru dawa khambun afi fidan sishan em yang mensim jong blai fidan sishan em ka jing terang ne pi sudan tang ka jing start ban share tin jong blai hendrai ha ka mensim ka jengai no blai ya ban check na ban check ya di ikran lang ni salan sar ya ni nong keren ru yang har kumju bagin cek bawa langi lama ya kata ka bor jong blai ngila pen kiak i bapang ngila bek sut nai ong ipi nga keren biang ni nai pat ong ni ki bampat le ei lai ki basulong niam lai la sabar pan ri keren sepang ki bala rong ki ma jong blai lada kim yaine ado bakut pi kam dei ka bor jong i ban im kata ka jing im ka bajak ka dei ka bor jong mensim khut ta ladang im dan ka jing ya dei pat mensim khut ladang im dan ka jing duai ka jing syong haki kejat jong Jesus Christ dang step ndei tang dang step 24/7 lada ki jing mot jing perkhat jungi kimlong syaki hima la ki jing mot perkhat jungi kimlong syau tau ba it jungi namar labu ingi hakani ka perthai ban it u ni kong hi ngamong ba pinum trai pinum kata ngia trai baro andrei ka jing mot jing perkhat jungi kalong hir syau tau ba it jungi namar balai ngilong tangkinong syong basah ni ka perthai ngilong tangkinong syong basah ngar akren ni da ka jing khnyu bang ban let biang show blai ban yet biang yel diru ngayo kan ka YouTube bang akren bat he ka jing sisa ka bo blai la ngamla ban bu ri ka jing sisa wong thiet ya ka jing sisa bat wat dino ya ka para bangai bat ong ba pila dei pastor pila dei teman basan pila dei orang bak balang pila le gi program ya wat ong yang ngaru banga ala keren na YouTube la sokhan hap check usut tanru akini gisngi bakadu nyele kumno bantu no ban penjak no bantu no ya kata ka bakordor henry hatu ngile ne me kan ka tin jong blai balai kitu ki babe aksud haga kerteng jong Jesus Christ ru haga gospel Matius nyau arfuai arfuar ublei Jesus Christ la kentat namar balai
namar baki kamle ya ka ketin ke jong belai nyau arfu sa wong kum no wong ti manu ru bas ngau ya ki kini ki kentien jonga baru balik ya ki ngan tharai ya u kum ubriu bas tat watai ya ka yeng halor jong mau siang mun sin gibri ki alap ya kini ki ong bantai ya ka yeng halor mau siang bala syunget ya Jesus Kristus klam le ya em ketin jong belai ka khamong tau Jesus Kristus wong ubat manuru ubas ngau ya kini ki kentien jonga bat ubale ya ki ngan thara yu kum ubriu basta ngakali fi para banget ni nakali lang ni barokat pila kongo ni ban pendap ya ka ketin jong blai kabaning kong du kabau blai Jesus Kristus wan ban keren du wang tu pin kala ka bamut bat nget ya ka gospel pila kala ka bamut shan em ki pop be serious kena ka video ngakali sha ki bayo snow ni pila kala ka bamut shan em ki pop na pi sulet jingesang ka dan ka pop ka bari ka pop ka bari pile aurea ba no pi dang ya kelim ba no pi dang ya text sa Facebook pila dan ka tengah dari pi text ha Facebook sop karan ba nang ni let's see kadang ka jingem ka bam khot fi pet ki film jakhlia fi dang sakut ha ka kya fi shim ka jing ai jong blai ba fi ong sha duai yu blai pan jing ai fi dang ngap ha ka kya fi dang ayu ndrei to kendet ben riu no lada u blai udawa shibet ya ka jingem jong pi menta ka sni pen le kum no pen ai daw kum no blai khmat don no wan da ka man ka kut jingmut banong sisangan i no ikini ki pop wat utu uba syate ki men simbaman hagadara ula syate syakum ki men simbaman gem tre ban Jesus Kristus ndai tu brio udan kaman habu yo sngau yo Jesus Kristus upat ba babelin men simbaman udan utu brio ndai ula wan da kaman bandam krop ho Jesus Kristus kata ka jing terang jo pi terang sisana ban lakdut na kapau na pi su kwa pi program yang di man selek pop sibet dua sibet lah program man lek pop no perawangit kamdan por syuk no gitu kiba blam ka jing em krista basulang blam let che jing sang all ayo sngau sandi ni next sandi ngani sngau biang ka jing keren jong iti pastor ka babang lani yo ini YouTube sibet dalak let akalat si sngau tang pen bang haktin jong blai kam dei ban bang kadi bapin pen ko ngu ban le ya tin jong blai ban entertain nga kham khat yang ban entertain ni wat snow dear viewers ngam entertain ngam pak ban entertain ni train discipleship ni penlong senran ni brio bangin eat si sayo blai wat mot tang entertain wat ong adan katakan niam ngadan haita katakan jeli bagi pastor inang bawan keren ngadan dan unong hikai wabiang ya gipen ko ongu ne em ya kan ka ketin jong blai siti su jakap wang tu wat long pi tang kinong yo sngau ya ka ketin jong blai namar pi syukur no yaldi pi yo sngau pi syukur yaldi na tu long pi kinong le ya ka ketin jong blai habo blai la dawai pi ka jingkala ka bomut pi kala sisan em na du ka dok no baro pi plan em habo Jesus Kristus hukum pi ban pen baptis kan mau kan kadang hukum jong blai wat ong atrai kata kasni atrai dekali jong Jesus Kristus ong pelak kala ka bomot pi ong penang kum no utep trai pelak dat pen baptis namar balai kini am kiru kam ki ong pelak yo pediam ni mensim khut ong ni kan sting balat ya ka bau Jesus Kristus hukum syupan ko nguk kan walit syapting ki beriu walit syapting ino namar kamantoy Jesus Kristus ong ba to syapting kita ki bala yang to syapting ya ublai wang to syapting ya Jesus Kristus syapting ya ublai ubala ban penjat mat mensim hadujak wat syapting ki beriu wat syapting yang ngau beriu ngan le yu ada to syapting ya ublai kan pajodan kini ki pop ki bari apile pilak bandai pastor ni pilak bandai teman basan pilak bandai
orang bak balang pilak bendai deacon la kajang pilak bendai bishop na fadar na mano ni pilak bendai hari hatu kadan sisa ka doknot ka babet au blai na pi isi brio pi shun ya la paramarjan yaldi pimdan ka jing it yo paramarjan pidan ka jing pihon ka jing bisni ka jing arsap ka basule arsap blem ko mane arsap kamnan ka jing it sisa para brio bat pi syukran tang ban penbang ki brio ban khwan man toy syukran ka jing sisa ko tang ban khwan man toy dan ki brio ki balang khwan man toy ki na ki syakri jong blai ko tang ban yo jing man toy ka do dan ge ka jing kala ka bomot syak pelan duman gi ko nya kendu ki brio jong blai tang bikin duai ban yo khia ban yo spa yo phau dan ge ka jing it jong blai sange no yuan chu blai bangin hap ban syap ting yo blai om tang bon blai penlong ka blai jok kum ATM dan ki badan ki yang mani ki le politics nang le siliang ya dei tang ti bri baru spa ibaduk kentaj ni dan kaman kala ka bomot para banget ublei ulah janwan ya man ajing kan simat ngakran hang ni bangayang ya la diru kum tau ban sa ajing kan ya ublei ladang am keren ke jingsa kum tau ublei ban sa ajing kan ladang am bot ni tinjong blei ngadang dan ha jingya nanti wat apostol Paul wang uthok atu gi city khatlai kitili gi city wal athok bon tam di apostol Paul wang habang ayalap gi wei yo LD le sing akan tak no kat apostol Paul ngayang niru para banget daga wasyap ting buram yu blai ngada duai traji su habang ala ayalap gi wei hala flash gi wei to ya rap yang traji su ngin haban pendam de tong ini duai lang tagani kapor atraji su bakodor tiarap yang ningkong du traji su bakren ya kan ga YouTube channel bakren ya kan ga Facebook mat ni gi platform tra ngayang ni daga jing syap ting ya mi tra ngawan traji su ban pentip ya kan ga kubor ko ba me mala dei ban ong ban pentip tra bat traji su bangin ya traji su daga jing syap ting bangin trade up no e kata jing pen im daga jing syap ting ba jing kanyu namar dei mami haba ai bangin tray ban man ni tray ban tray traji su kodor tu traji su kodor nginum sim sting traji su kodor kisngi jang ekil hajan tra banginum sim sting tra ada dua wei pi wei tray bayok sngow kan ke video la takala kendang ni pop jangki bakile ka babu ri kan traji su kodor atrai tu ai minuan syakmat bikin kala ka mawat kin plan kin i traji su ka mentoy traji su ka pop kan sara ka brai ka jing ban ni ke kan sara sadujok bat hangta kan long ka badat beniat hangta ha dujok ding ka don ka dujok ding ka bau sanyo bam ju yap ka ding ka bam ju lep tu kendit no kalong bak syur kai man ha bak ti jong blai ka bau dong ai ka ya ka jing ai wat ong utu ding pna Calvary utu nong tu ka ding pna Calvary wat kwa ban long kum nong tu ka ding pna Calvary last moment bikin kala ka mumut boleh kam khat ini ban long tu khat ini saka jingjana khat ini bangin iet yu na du ka dok no khat ini bangin pendap yaki hukum jong u ya ka man jong u traji su bakodor ngada dua isya traji su bakani ka YouTube kan long viral kan spread kan long ga gospel nang no bagi yo snow trai kin kedet traji su bakodor kin wan khamat jong mi trai ngada dua traji su bakodor traji su bami traji su men sei sibun traji su gibri giban keren ya kajing sisa traji su kodor nang ni syakmat traji su kodor kat baka hima jong megal hajan ngada dua kan ga nong ba megal ya ada dua mga iet sisa kan traji su kodor malabu yang ni kan traji su kuat man trai sisa nam takamon jong kuat traji su ban i sibun ki men sim gin yo kajing penim sibun ki men sim kin iet ban yalap ya gospel sibun ki men sim kin long sen ran trai Roing aib ka buram ka jingero semigan traji su kodor haka kerteng jong Jesus Christ subhana Nazareth amen to kublai viewers da share se da like ya video da subscribe namar balai pipen priang ya ka kubor jong balai phile lang fitrai lang ka gospel naka man ta ka buram jong yero trai